ka kinhun ja ka seng san perthei all Meghalaya Pradesh Trinamool Congress kala lej ban hiar ka sien ka baning kong ban penyar ka jeli jongka sha ka Themri Bhoi district ya kani ka jinglej ka seng TMC la sedang na po ka Mawhati constituency kum ka jingpan kre ka election MLA aja arpulai ha kani ka jala Meghalaya Hagaba kani ka seng san perthei kala yo sandan ban sei ka Kyrtong ka bakinsai ban aireng ha kani ka election ka Dr. Saralin Dorphang ka badairu ka Khun trai jong Mla Mdc Barim ka Mawhati uba PW Mukti ubla dan lupa la ka senyang ha kani ka constituency ka barang sa din Hari Bhoi district ha kani ka jingle hiar ginong yalam ka TMC ya ka balatip kum ka membership drive lai shim bantar ki hajar ngur ki paj ba nong shong shnong ka Mawhati ki bla pen pawe ka minsim ban krishane kani ka seng san perthei bad e ka Kyrtong ka Dr. Saralin Dorphang ha kani ka sngira thau ru ka kinhun jo ka seng Trinamool Congress jong ka Mawhati constituency bala jir ru ki nong kit kam jong ka lawan pen scam bar akit bok kit wiang ka Dr. Saralin Dorphang de ki nong yalam ba khmat e jo kani ka seng san perthei u Dr. Mukul Sangma mu president ka seng ha ka jala uba George B Lingdo MLA ka Mroy uba James Lingdo vice president u Dr. Fabian Lingdo general secretary kin thobru ikiwe ki nong yalam ka TMC na Hari Bhoi district Iohbor Mla Khanda Iohbor mo bangila ya don lang kumni how you completely bangil Iohbor kumni kung bangilong Iohbor but lada ngan sutrei kung ka doktor lesing anun la mo ban nangai ya ka jing shakri ko ran kam ka than ko juni kung ba kalong nta ka jinglong jingman jo ka than Mawhati juni hawa mela long shisha kita ki bala sha ibeng nila du kijing roi ki par hakiliang baro katakan penlong ya kami senjunga bang shoes sa kung ka doktor shakri kung ka doktor henrei nga iye no yang kakam ka mga syakri kung ka doktor ban mish khma hagani ka jili jo ka sangi ma sima khnang ba ngala ban pot dien ya ikam ki bai pa ila juyala milti ka Mawhati ki jongi hagi sinem khatsan sinem meshwa ngioni ka Mawhati constituency jungi ka bai phoi phe ka bai shnai ka ba roi ka pa henrei kini sinem nilong sha ki bala sha iben Gupta ngamla basishon man pet ye kathan ke jongi bahkan long basa dia hen ngami jenis khmat liba kani ka party TMC. Our intent of this commitment of fighting for our people have been to a great extent diluted and suppressed. All our efforts have been negated by some of the leaders in Congress. But our commitment to be honest to our responsibility towards protecting our people's right and their future remain the most priority for us.